Ka kyrteng jong nga i dei i Kong Binda Syiem, kiba phi la ïa ithuh lut hi baroh hapoh ka jylla hi jong ngi baroh kawei. Nga wan hangne hapoh Bijou Hall Cinema na ka bynta ban wan ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka film Lyngkar. Ba la pynlong ïa nga ban wan peit ïa kane ka film Lyngkar hangne hapoh Bijou Hall Cinema hangne hapoh Shillong. Ka don ka mynsiem ka jong nga ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ki para doh, para snam, ki para Khasi Khara na ka bynta ka jingkyrduh kam ha kine ki sngi. Ki don ki khun samla jong ka jaitbynriew Khasi ki jong ngi kiba sdang ban shna da lade ïa ki kam ki jong ki kum i Bah Thongni iba la pyrshang ban pynmih ïa kane ka film Lyngkar. Nga katno nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Bah Thongni iba la lah ban pynmih ïa kane ka film Lyngkar. Ha kaba nga hi nga la ïohi ïa kane ka film hadien ba nga la mih nangtei na ka jaka ba peit ïa kane ka film. Katno ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta ïa kane ka film. Bad kane ka film kaba phi hi phi shna phi pynmih ka long shisha ka film kaba don ki jingmut ha ka, ka don ki jingmut ha ka, namar ka long ka nuksa kaba bha tam ïa ngi kum ki khun Khasi Khara ha kine ki sngi mo, khamtam lei ha kine ki sngi kiba mynta ka long shisha thik kum kane ka film kaba phi ïa shna. Te nga ha kane ka por nga sngewtynnat bha ban peit ïa kane ka film. Ngam da ngiah ban peit ïa kane ka film, ngam da kwah hi ruh ba kan kut kane ka film. Te phew se phi pat phi la pynkut noh ïa kane ka film, hynrei nga dang kwah ba kan don sa ka part 2, part 3 kumta ter ter kumba ki act ha ki serial mo. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga ïa kane ka film. Haba nga peit ïa kane ka film ka don shisha ka jingktah ha ka mynsiem ka jong nga haduh ba nga la jaw ummat. Nga kynmaw ïa kiba ha ïing ha sem, ki kur, ki kha, ki para doh, ki para snam, kiba long thik kum kane ka film kaba phi ïa shna. Te ka don shisha kata ka jingktah ha ngi ki nongpeit te kaba bym pynïaid ïa ngi ba ngin peit ïa kane ka film namar balei, namar phi lah ban pynwandur ïa ka, ban pynring dur ïa ka thik kum kine ki sngi kiba long mynta kumba ngi long mynta. Na ka liang jong nga, nga da kyrpad nyngkong sha ki paidbah, ki para doh, ki para snam ki jong ngi, ba phin sngewbha ban ïa peit, wan peit da lade ïa kane ka film Lyngkar hangne hapoh Bijou Hall Cinema ha ka por kaba ki pyni. Namar da phi la wan peit da lade phin ïohi da la ki jong ki khmat ki jong phi ïa kane ka film, bad hangta phin sa hun shisha ba phi peit ïa kane ka film namar ba kane ka film kan long shisha ka nuksa kaba bha na ka bynta ka longïing ka longsem ka jong ngi, bad na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Namar ha ka jingim ka jong ngi, ha kine ki sngi kiba ngi don mynta ka don shisha kata ki jingsniew kiba la jyllei shaba palat. Hynrei ha kane ka film pat de ka don ka jingsneng, bad ngam lah hi ruh ban ïathuh baroh, sngewbha ban ïa wan peit sha kane ka jaka, ban wanrah ïa ki khun ki kti ki jong phi ba kan long shisha ka nuksa kaba bha, bad kan long ruh ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki paidbah, khamtam lei ban ai ka jingkyrshan kaba rit sha kine ki, u trai jong kane ka film mo, i Bah Thongni, iba pynmih ïa kane ka film, ban ai ka jingkyrshan ïa i namar i la pyrshang ban jam ha une u pud ha kane ka sienjam kaba mynta kaba la kham heh, kaba la kham khraw. To phin nang kiew irat ha ki liang baroh, bad khamtam lei nga kitbok kitrwiang ba kane ka film ka jong phi kan nang ïaid shakhmat lyngba kane ka message kaba nga ai sha ki paidbah.